出国那个 slam 中农山起嘛。Menin kasni long ba kajing akran wat lakan long ka ba 100% ka ba penkamen yang i makanaro harangi sngongo ya isar pestun ba isim ya kesenjam ba la longkat akat minister hi namar ba ai ki kijat jingsha yang i kata kalong ba nakaliang jong i long ba ngam la ban ne marwai nganwan ra ka jing e jong pi hoi ngalio i ki media ali i ka jing e ki jong pi ka district tai phila mat cha ka jing e dan ngaleng jonga ban ai ke jingkular menta marwai ngamla andre alat yang bangan wanra ya kenika jing e ke jong phi chapo ka kabinet ngania thir bah po ka department bar ka arpotrik jom November sa ai ke jibat ini bat niru ni ngwane kendo biang i ela habangiyo kum kata ka jing tholat ko lomba ni kemen ke ngemen sem ni ap ni don king ke jing termen khandet kan soi mdai su kumba ngi kendo bat sarembu yong ba ndon lat ye ban ye rab ye phi habangi le kendo yo chief minister rong ba la le ya phi tak pensat am yangi ki ba don kam ya ke jing ya ka hok ka jongi tengi sotanat ba ki don ki ombang yero chiteng chiliang handai ka ka banga ai ka jing yero ya deputy chief minister jongi long ba usim ke senjam kumba yarap kumba daima ubla yarap ya ki noi ka SSA rumbu yo ong ba lait no school lam kumta ngin pentu tulop ya phi handai mai kumu deputy chief minister ongba uthau da koi pat kalat te ngiru kermen kuminoi kai contractual ba kumbala yarap ya SSA ka adhok uru ni yarap yangi bat ngin kan penhun yangi lamdai barok makna lak kiteng chiliang kan penhun ken ya ki mat jing dawa ki jungi